Nyngkong eh nga ainguh ïa U Blei uba la plie ïa kane ka lad na ka bynta ka jong nga. La nga la shakri ïa U Trai ha kaba ngan sa dap 22 tylli ki snem. Hynrei kane ka dei ka lad kaba nyngkong ïa nga kum u shakri uba rit na kiba rit tam na pdeng ki nongtrei hapoh ka balang, ba ngan ïoh ïa kum kane ka bynta ban shakri ïa ka ktien ka jong U Blei hapdeng jong phi u baitlang jong ka Assembly. Nga dap ruh da ka jingkmen kaba khraw ba ngan ïoh ban ïuh kjat ha ka sien kaba nyngkong ha kane ka shnong Nongtrai. Khublei shibun ïa phi ki para bangeit kiba la pdiang ïa kane ka jingïaseng Assembly kaba 117. Nga sngewkmen ruh ban ai khublei kyrpang ïa phi ki para bangeit ha kane ka balang hangne ha Nongtrai ïa ka jingkynjoh jong ka jingïaid lynti jong ka balang hangne mynta la 100 snem kynthih. Nga la sngewthuh ba ïa ka balang hangne la ïoh ban plie ïa ka Jubilee, Centenary Jubilee ha une u snem 2024. Phin sa pynkut ïa ka ha une u snem 2025. Trai un da kyrkhu ïa phi ha ryngkat ki para bangeit jong ki longïing kiba phi la don phraphew arïing tam ei ei. To U Trai un da kyrkhu ïa phi ki para bangeit kiba ha kane ka balang. Ai khublei kyrpang ruh de ïa ki para pastor baroh, khamtam ki kpa kiba la ïakyrshan lem ïa nga ha ka jingshakri ïa ka kam ka jong U Blei, naduh ba ki la pdiang bad ithuh ïa nga ban trei ïa ka kam ka jong U Blei. Ai khublei ïa phi ruh ki nongtrei baieit, ki evangelist shynrang bad kynthei. Ai khublei ruh de ïa phi baroh ki para bangeit jong ka Assembly kiba la wan sha kane ka jingïaseng. Kumjuh ruh na ka bynta jong phi ki bym don ha ka balang ka jong U Blei, hynrei phi don ha kiwei kiwei de ki balang, hynrei ngi shakri ïa u jong U Blei bad ngi pyndonkam ruh ïa kajuh ka ktien ka jong U Blei bad ai ba ka jingdon ryngkat ka jong phi ha kane ka por kan long kaei kaei kaba phin ïoh ban pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei. Ai khublei ruh ïa u don ki nongshah khot sngewbha. To U Trai un da kyrkhu ïa phi. Bad haduh eh nga kwah ban ong, ai khublei kyrpang ruh de ïa ka program committee kaba la ibit ban ai ïa nga ïa kane ka por ba ngan ïoh ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei. To U Blei jong ka jingsuk un kyrkhu na ka bynta jong ngi lang. Haba i nongïalam jingïaseng i la ai ïa kane ka jingrwai kaba 231 na ka dkhot kaba 2, kaba ong, khubor ba dap da jingïeit, haleluya. Ka khubor, a ko lok ïa phi, ka khubor ba wan na bneng, haleluya. Jisu wan ban pynbna ïa phi. Ngam lah ban sngewthuh kaei kaba u Mynsiem jong U Blei u pynsngew ïa u shakri jong U Trai ban ai ïa kane ka jingrwai. Hynrei nga kwah ban ong na ka bynta jong ngi lang u baitlang jong ka Assembly baroh, to ngin pdiang ba ka khubor kaba U Trai un ai ha kane ka jingïaseng kan long ka khubor kaba wan na bneng. Ym na u Bah Hackson Kyriem lane Pastor Hackson Kyriem. Ai ba ngan long tang kum uta u nongpynsngew kaei kaba u Mynsiem Bakhuid u kren ha ka jingim jong nga ba ngan pynsngew ïa phi. Kan long ka khubor kaba wan na bneng. Lada ka khubor ka dei kaba wan na bneng, kan long ka khubor kaba ma nga, ma ngi ki pastor, ki evangelist, ki rangbah ka balang, ka circle, ka district, ba u baitlang jong ka Assembly, ka dei ka por kaba ngi donkam ban phai, ban dem, ban mane tang ïa u, uba long U Trai jong ki trai bad u Syiem jong ki syiem, bad ba ngin ïoh ruh ban pyndep ïa baroh kiba u kwah ban pynkynmaw ïa ngi. Ka khubor na ka ktien jong U Blei ba ngan ïoh ban ai hapdeng jong ngi ha kane ka por, ka long nga kwah ban pynshong nongrim na ka kitab kaba 2 jong ki Syiem, na ka lynnong kaba 12, ban ngan pule na ka dkhot kaba 2 bad kaba 3. 2 ki Syiem, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 2 bad kaba 3. Te u Jehoas u la leh kata kaba dei ha khmat U Trai ki sngi jong u baroh ha kiba u Jehoiada Lyngdoh u la hikai ïa u. La kumta ruh ïa ki jaka bajrong um shym la pynduh noh. Ki briew ki la dang thang, ki briew ki la dang kñia bad ki thang ki jingïohi ha ki jaka ki bajrong. Ka bynta na ka ktien ka jong U Blei ïa kaba ngan ïoh ban pynshong nongrim ha kane ka por, ïa kaba nga la ïoh ban pule, ka long kane: Phi la leh ïa kaba dei, hynrei phim shym la pynduh noh ïa kaba dei kaba U Trai u ong to pynduh noh. Phi la leh ïa kaba dei, ong U Trai, hynrei phim shym la pynduh noh ïa kita kiba U Trai u ong to pynduh noh. Kata ka dei ka phang pdeng. Dei kaba U Trai u kwah ïa u Syiem Jehoas ryngkat lem bad ïa ki 42 ngut ki syiem Israel, kiba U Trai u kwah ba ki donkam ban leh bad ban pyndep. Uwei pa uwei u syiem u dei ban pyndep ïa kane ka bynta kaba U Trai u la phah ïa ki. Une u syiem uba nga la pule na ka ktien ka jong U Blei, ka ktien jong U Blei ka kren shai, te u la leh kaba dei ha khmat U Trai ha ka jingpyntip lynti, ka jingïalam lynti jong u Jehoiada Lyngdoh. Kam kut tang hangta, ka don kawei ka kyntien kaba ong, hynrei la kumta ruh um shym la pynduh. Lada ngi phai na ka ktien ka jong U Blei, Na ka kitab Jingkheiñ 33, ka lynnong ba dkhot kaba 50 bad 52. Ba kumjuh ruh na ka kitab Deuteronomy, na ka lynnong kaba 12 bad ka dkhot kaba 2 bad kaba 3. Kine ar tylli ki kitab ki kren ïa ka jong la ïa ki paralok ka long kane. Wei, phin pynjot noh khoit ïa kita ki jaka baroh ha kaba kita ki jaitbynriew ki ïa shakri ïa ki blei jong ki, kiba ai ka jingkñia bad kiba thang ki jingïohi thang ha ki lum bah bajrong bad ha ki lum rit bad hapoh ki dieng ba jyrngam baroh. Kata ka dei kaba nyngkong. Ba na ki poi ha ri Kanaan ki donkam ban pynjot noh khoit. Iwei ruh em ïa ki jingkñia ba kine ki briew ki ai ha khmat ki blei thaw jong ki, ha khmat ki blei kiba ki la shna da ki kti jong ki hi. Kaba ar, pynpra ïa ki duwan jong ki baroh, donkam ban pynpra. Kaba lai, pynkyllon ïa ki dur blei thaw. Nangta kaba saw, pynduh ïa ka kyrteng jong ki na kata ka jaka. Kine ki dei ki saw tylli ki bynta. Bad ngam shym la wanrah shuh ïa kiwei pat, ki dang don shibun. Hynrei nga shim tang ïa kine kiba kongsan eh ba kine ki jaitbynriew Israel bad ki syiem ki donkam ban pyndep. Une u syiem Jehoash u la leh kaba dei, u la trei ha ka rukom kaba dei ryngkat bad kiwei de ki syiem. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ki shu dang thang hi kata ka jingiwbitang ha ki jaka kiba jrong. Ki dang thang ki jingiwbitang ha ki jaka kiba jrong. Na ka bynta ka por nga kwah ban wallam tang uwei u syiem, ba une u syiem uba ngi baroh ngin sa lyngngoh, ba uta u dei u syiem Solomon. Une u syiem Solomon, lyngkot ngan kren, naduh ba la pynshlei syiem ïa u, kaba sngewtynnat, ka ktien jong U Blei ka ïathuh ba U Blei u la wan paw ha u ha Gibeon mynmiet. Bad U Trai u la ong ïa u, ko syiem Solomon, to pan kaei me kwah ba ngan leh namar jong me. Ha kum kane ka por u syiem Solomon u la pan ïa kaba dei eh. Ong ka ktien jong U Blei, te u Solomon u la pan ïa ka jingstad ban synshar ïa ki khun Israel namar ba ki long u bahaïing uba bun. U la pan ïa ka jingstad na U Blei. Bad U Blei u la shem ka jingsngewbha namar um shym la pan ïa kata ka spah, um shym la pan ïa ka burom, um shym la pan ïa ki ïa jong ka pyrthei. Hynrei u la pan ïa ka jingstad ba un long u nongsynshar ïa kita ki khun Israel kiba bun. Ym tang kata, U Blei u la ai ïa kaei kaba u pan. U Blei u la ai ïa kaei kaba u kwah. Kaba kham sngewtynnat shuh shuh, kaba U Trai u ong ïa u kpa jong u Solomon, u David, u syiem David, uba U Trai u ong, ka dohnud jong u David ka long kum ka dohnud ka jong nga. Haba u David u la kwah ban tei ïa ka temple jong U Trai, ka ïing U Trai, namar ynda ba ki la poi ha kane ka ri, ïa ki jaka mane Blei la ki la pyrshang ban pynduh, la ki don kiba ym shym la pynduh. Hynrei u kwah ban tei ïa ka ïing ka jong U Trai. Hynrei U Trai u la ong ïa u David, men ym ïoh ban tei ïa ka ïing na bynta ka jong nga. Hynrei u khun jong me, u Solomon, un tei ïa ka ïing jong nga. Bad kaba sngewkmen, ba une u Solomon u la ïoh ïa ka jingstad bad u la tei ïa kane ka ïing, ka temple ha Jerusalem. Ka la long ka temple kaba ïoh ïa ka nam bad ïa ka burom. Bad kam kut tang kata, ka khubor kaba sngewphylla na ka bynta une u Solomon, haba u la pynkyntang ïa ka temple, U Trai u la mih paw biang sa shisien mynmiet katba u dang thiah. Ba u ong ïa kine ki kyntien, ko Solomon, nga la jied ba kane ka ïing kan long ka ïing ha kaba nga ngan shong. Kata ka dei ka kam kaba ngi sngewtynnat na ka bynta une u syiem Solomon. Ka khubor kaba ngi sngewkmen ba naduh ba la tei ïa ka temple ha Jerusalem, ïa kaba U Trai u la ong hangne ba ka kyrteng jong nga kan long. Te uno uno uba khot kyrpad ïa ka kyrteng jong nga ngan sngew na bneng na jrong. Une u syiem kaba sngewphylla pat de ka long ba kat kane ka jingleh kaba U Trai u la kren ïa kine ki kyntien ha ki sngi kiba khatduh jong u. U la ong, Solomon, ngan long ryngkat ïa me bad ïa ka pateng jong me tang lada ba men ym kynriah na kaei kaba nga la kren. Ka presence jong nga kan don ha me bad ka pateng jong me tang lada ki hukum jong nga kin ïaineh bad me ha la karta. Ka khubor ba sngewsih ïa une u syiem Solomon, ka long, sngap ka ktien jong U Blei. Ha ka kitab kaba nyngkong jong ki Syiem, ka lynnong kaba 11, bad ka dkhot kaba 4 ter ter. Namar ynda u Solomon u la tymmen, ki tnga jong u ki la pynphai noh ïa ka dohnud jong u sha kiwei pat ki blei, bad ka dohnud jong u kam shym long janai bad U Trai U Blei jong u, kumba u la long ka dohnud u kpa jong u. Namar u Solomon u la bud ïa ki Ashtoreth, ka blei ki Sidon, bad ïa u Milkam, ka jingijli jong u Ammon, ba u Solomon u la leh ïa kata kaba sniew ha khmat U Trai, ba um shym la bud biang ïa U Trai kumba la leh u David u kpa jong u. Te u Solomon u la tei ïa ka jaka bajrong ïa u Kemos, u jingijli ki Moab, ha u lum uba marpyrshah Jerusalem, bad ïa u Molek, ka jingijli ki khun u Ammon. Kata ka dei kaba kthang. U la sdang bad U Trai, u la kut ha ka mane blei thaw. Ka khubor ba sngewsih. Lehnoh ka jingstad, lehnoh ka jingtrei shitom, lehnoh ka peit miet ka khih step, lehnoh ka jaw syep ka jaw syar, lehnoh ki kam babha jong u Barla. Namar kaba kut ka dei ka jingphaidien. Ka bynta kaba bud nangne, ngi ainguh ïa U Blei ba kane ka pateng jong ki syiem ka la lait noh. U Trai uba mon ba kawei ka mynsiem kan jot lehnoh. U la sei kyrpang haduh kine ki pateng jong ngi bad ha shuwa jong ngi, kum ïa i Bah Wal bad ïa i Bah Joy, kiba long kita ki nongsdang, ki nongseng, ki nongïashem, ki nongïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, ba U Blei u la pasiaw ha ki, ba U Blei u la khot ïa ki. Namar kiba bun ki la fail. Kiba bun ka jingtrei kam shym la pynurlong kumba U Blei u kwah. U la khot ïa i Bah Wal ban leit sha ka pyrthei ban ïalap. U la khot ïa i Bah Joy ban trei, ban ïalap, wat ban ïehnoh ïa ki jingpule kiba kham bha. I Bah Wal wat ban ïehnoh ïa ki kam kaba ïalap trei. Bad kine haba ki wan ban ïalap, ki la sdang ïa kata ka khubor jong ka jingshai janmiet. Nga la pule kaei kaba kine ki arngut ki nongtei ïa ka balang ka jong U Blei ba ki la sdang ïa ka nongrim jong ka da kata ka khubor ka jingshai janmiet. Haba nga la pule ha kata ka khot, la ïathuh ba la khot ïa ka ka jingshai janmiet, namar ka wan ban pynshai, ka ïalap, ka ïathuh, ka kren ïa ki briew ba kin lait na ka ngeit bieit, na ka ngeit ha ka jingdum, na ki jingleh ki kam ba ïap, na ki jingleh ki kam Soitan, na ka pop, na u Soitan, na ki kam sniew, na ki kam jylla. Namar kata ki ïeng ban ong, to kylla kaba mut, plie noh ïa ki pop, la tei ïa nga bad ïa phi baroh u paid jong ka Assembly ha kata ka nongrim ba ngi don ha ka jingshai. La tei ïa nga, la tei ïa ngi ha kata ka nongrim ba ngi don ha ka jingshai, ba ka miet kan phet na ngi. Bad kine ki la hikai ïa kiba ngeit ba kin im ka jingim kaba lait na ka pop. Ba kine ki la hikai ïa ki para bangeit banyngkong ba kin lait na ka jingmlien basniew. Ba kine ki la hikai ba ki briew kin long jingshai, ki briew kin im khawai. Bad dei kine kiba la hikai ïa ka nongrim ka tynrai jong ka jingngeit, ka nongrim ka tynrai kaba katkum ka ktien ka jong U Blei. Bad ïa ki synran banyngkong hangtei ha Mylliem, ïa kaba ngi tip ha kito ki por ka Mylliem Marbaniang, ïa kaba san ngut ki la pyntip ïa ka jinghikai kaba U Trai Jisu u la leh da lade ban leit ha u Ïoannis Nongpynbaptis ban ong, to pynbaptis ïa nga, naba kane ka dei ka hok ba ngi dei ban leh. La ngam da tip namar ngam dei u pule. Hynrei nga ngeit ïa kane kawei ba kan dei ka history kaba nyngkong ha ka balang Khristan hangne ha Meghalaya ba kan sdang ïa ka jingpynbaptis pynngam kumba la pynngam ïa U Jisu. Bad ïa kane baroh kiba ngeit ki dei ban leh ban pyndep ïa ka hok. Ki don ki nonghikai ba la pynsting ïa kine ki sngi mynta kaba ki ong kane ka dei tang ka dak kaba shabar. Lada phi ong ba ka jingpynbaptis ka dei tang ka dak shabar, ka mut phi ki Khristan phi dei tang ka dak shabar. Ka mut phim pat ïapher na ka jingngeit u barim uba nga nga wan ba nga ïap ngin leit shong ha dwar U Blei, ym dei sha ki mar jong kine ki nongtrei jong ka balang, ki nongsdang jong ka balang. Nga la pule sa tang ïa kaba kut ka jingim ka jong ki. Hapdeng ka jingtrei kaba i Bah Joy i trei da ka dohnud kaba rhem, da ka dohnud kaba aiti lut, da ka dohnud kaba i kwah ba uwei uwei u para bangeit uba don ha ka balang u dei ban ïoh ka jingpynim. Ba ka jingtrei ka jong i ka don kawei ka kot ba nga ïoh ban pule, ba kata ka kot ka ong, kham lah san ngut kiba hok ban ïa 100 ngut kiba kyllaiñ, kiba beit, kiba hok. Kham lah san ngut kiba hok Ban ïa 100 ngut ki para bangeit kiba khlaiñ. Ba nga la pule de ïa kawei ka khat kaba dei ba i power. Ba une u shakri jong U Trai u la ai tlut ba ka jingtrei jong i khlem kheiñ. Kat haduh ba i ïai pteng ïa kane ka jingtrei. Haba ïakynduh ïa ki briew ha lynti ki Galatians phin leit. Ïoh ngan leit shipynbeit ka jingsngewthiang. Ba kita ki nongtrei, ki nongbah ïa ki khiew kyntang jong U Trai, ki nongong khubor jong U Trai, ki trei kat haduh ba ki shem ïa lade ban leit lynti sha bneng, ka mut ki la surrender. Ki la buh ïa U Blei shakhmat, ki la buh ïa shadien. Ba ka jingtrei jong i ka la kut. Ym ha ki palong jingthiah ka ïing, kaba ka kurim ba ïeit jong i, ki khun ba ïeit jong i, ki bahaïing kin don ha sla, hynrei ryngkat bad ki para bangeit nangta naduh sawdong. Nangno phin ïoh kum kine ki nongtrei? Para bangeit ba ïeit, nga kum u nongtrei uba la phla ha khmat kine ki pastor rangbah kiba don mynta bad kiba don shuh. Ba U Blei u la khot ïa nga bad kine ki kpa mynsiem, pastor rangbah, ki la khot ïa nga ban ïaseng lok. Bad haba nga la phla kumno ba U Blei u khot ïa nga, nga sngewnguh ïa U Blei ba ki la pdiang bad ki la ithuh nongtrei. Nga ai khublei ïa phi pastor ba ïeit kiba dang don haduh mynta bad kiba la leit noh sha shuwa jong nga jong ngi lang. Nga ai khublei kyrpang eh na bynta jong phi ki para bangeit ba ïeit, kiba long tang ki nongbylla sngi, ki nongtrei kynta, ki nongrep ba ïeit, kiba don hapdeng jong phi tang ki ïing shong, ki ïing lade ba phin shong phim don, ki shong ki ïing wai. Hynrei phi ïeit ïa U Trai, phi ai sha kam jong U Trai, phi bsa ïa nga nga ïeng kumne ha ka sut ha ka bud, phi la bsa ïa nga nga la sngaid nga la plung. Kat haduh ba bun para bangeit ki mutdur ïa nga ba nga dang don tang 20 snem baroh. Namar ba nga la kjit nga la bam ïa ki um snem. Ai khublei kyrpang ïa phi ruh ki para bangeit ba U Trai u la kyrkhu. Phi la ai ïa ka kam jong U Blei, ka la long ka jingkyrkhu. Ki 96 ngut ki pastor ba la declare hapdeng jong ngi bad ki evangelist kiba ngim tip katno phew ngut ki don. Nai ki ïoh bam. Dei na ka bynta jong, ha ka por ba nga pynlong ka jingduwai ban nga pynkhreh ïa ka khubor, shiphang nga kyiuh, ka por la 11 shiteng. Ka por nga kyiuh, nga ong Trai, ha kum kata ka por ka wan, nga ong kordit ïa ki nongsharai kiba bsa sngaid ïa lade, hynrei kiba bsa ïa u balang jong U Trai. Ka ktien jong U Blei, Ephesos ka lynnong kaba 6 ka dkhot ba 5, ka ong ïa ki pastor, ka ong ïa ki nongïalam, pang juti ha ki kjat da ka jinglong lak lai ka gospel ka Jisu. Ka pastor, ka nongïalam, pang juti ha la ki kjat ban ïalap ïa ka gospel. Ne, juti ïa phi pang. Shano phi jaw sep? Shano phi leit? Ne ngi ki nongtrei ngin dei noh tang ki nongpyndep kum ki assignment worker. Kiba ngi trei tang kum ki nongpyndep ïa ki khlieh rong. Ngi la pyndep ïa ka kyntang la biang. Kynmaw ïa kane kawei ba u Syiem Solomon u haïing ha ka tnga. Nga sheptieng ba ïa ki tnga jong ngi ki pastor ki teh kynjri ïa ngi. Ngi mut ban pang ka juti ïa gospel ki teh kynjri. Ban teh na ryndang ki subi ki teh na ksap. Phi ma nga kiba don ïa ki lok. Wat khmih lynti ba phi ïoh ïa ki pastor ba phin ïoh ïa ka burom. Hynrei ba phi ïoh pastor, phi la jied ïa ka jingshiah shitom. Phi la jied ban ïatrei ryngkat. Lada phi ki tnga jong ngi phi teh kynjri, ngin ym lah ban pyndep ba khatduh ngin kyllon kumba kyllon u Syiem Solomon. Ngin kyllon kumba kyllon u Syiem Solomon. Ba dang tang kata, nga kwah ban ong ïa phi, sa une u kpa jong u Syiem Solomon, u David, une ruh u ong haba u la mang khraw. Kynmaw u Soitan u la wan ban ïeng ban ïaleh ïa u. Haba u wan ban ïeng ban ïaleh ïa u, u la pynshit ïa u ba un ñiew ïa ki khun Israel. Bad haba u la pynshit ban ñiew khun Israel, ha kato ka por u rangbah, u nongïalam, u Joab u la ong balei ba me la leh kane kaba sniew? Um sngap, u phah ñiew. Ynda la phah ñiew, ka wan ka jingbitar na U Blei, u ong jied. 3 snem ka thma, 3 bnai ha ka kti ka wailam ki nongshun, 3 sngi ha ka ïaphem kaba U Blei u ai. U David u ong, balei ngan hap ha ka kti ki nongshun? Balei ngan hap ha ka? Ai ba ka kti jong me kan hap. Bad ka wan ka jingïaphem ïa mano? Ïa u balang. Nga sheptieng ba ïa ki kam jong ngi ki nongtrei ka pynïap ïa u balang assembly. Ka jingtrei, ka jingim jong ngi ka pynjot ïa u balang assembly. Ba nga kwah ban kren sa khyndiat, ngam shym poi pyrkhat ba ka por ka la heh katne. U Soitan, kynmaw, o pastor, um wan tang ban ïaleh ïa ki. Hynrei u wan, para bangeit ba ïeit, u wan ruh ban ïaleh ïa phi. Lada une u Soitan um rieh ïa u Syiem David, lada une u Soitan um rieh ïa U Blei ha ki sngi jong u Job, ba u Soitan u leit ryngkat bad ki briew jong U Blei ha ka ïing jong U Blei, lada une u Soitan um rieh ban leit ban ïakynduh ïa u Jisu ha ri khlaw, lada une u Soitan um salia, um rieh, u leit ha u Jisu ban ban ïa u Simon Petros ba un peh kumba peh khaw. Phi mutdur u Soitan un rieh ïa nga? Phi mutdur u Soitan un rieh ïa phi? Phi mutdur u Soitan un rieh ïa ka assembly? Un ym rieh. Hynrei tang kane kawei, u syiem Josiah u la kren mynmiet. Une, ynda la thung syiem ïa u, u khot ïa u paidlang Israel, u khot ïa ki nongsharai, u khot ïa ki lyngdoh, bad u ïeng ha ka temple, bad u ïeng ha u dieng temple. Bad ha kata ka jong, ha u paia, u teh ka jutang. Ba kane ka jutang kaba u teh, kane ka jutang kaba u teh, ka long ba un ïoh pyndap ïa kiei kiei baroh. Bad nga ainguh ïa U Blei ba u la lah ban pyndap. Bad haba u la lah ban pyndap ïa kine kiei kiei baroh, ka long ka jingkyrkhu kaba khraw. Ka jingrwai Sha Mynsiem kaba 611, ka dkhot kaba 12 ka ong: Ka jutang nga teh Trai ba ngan ïaineh, ka la ma ngan rah ka shaba me phah. Ka jingim jong nga um nuksa babha, ba pyrthei kan ïeit jong me ha nga. Mano ko pastor, ko nongïalam, ko rangbah balang, ban ong ka jutang nga teh ka donkam ïa ngi ban pynthymmai. Lada ngim pynthymmai, ba ngim ïa phai pat ïa kane ka jingshai janmiet, shai kaba lang U Blei. Khamtam ha kine ki sngi kiba mynta lei ki la nang shyrkhei. Ka jingsniew ka la nang roi. Ba kane ka jingsniew ka la nang roi, ka la jia naduh u syiem David. U David u la khlem ïa ka Bathsheba, u la pynïap ïa u Uriah, u don u Nathan u la lait ban sneng pyrshah. Ko David, me la lai ïa ka pop, me la ban ïa ka ktien jong U Blei. Don ba nud na pdeng jong ngi pastor ban kren pyrshah ïa ka jingklim. Ne ïa ngi pynïathoh man ne wan la kai boso. Ne ngi pastor na haba bun ka pla ngi klet ïa ka jingshisha. Kano ka ktien jong U Blei ka kren shakra. Lada uno uno uba pyllait noh ïa ka tnga, uba shong ïa kaba la pyllait noh u klim. Te ka mut uno uno uba pynïathoh ïa uba la pyllait noh ruh don jingma. Ha kine ki sngi kiba mynta, ka jingkyntiew kurim ba don burom, ngi la klet ïa ka nongrim. Nga la ura ki dkhot Baibl ba ngan kren ruh ka bor kam shah ïa nga. Ha kaba sdang ong U Blei, men ym theh kano kano, men ym leh kano kano ka jingkñia ha kano kano ka jaka kaba me mon hi. Hynrei tang ha kata ka jaka kaba U Trai uba U Blei jong me un jied. Ba U Trai uba U Blei u jied ïa ka temple kaba u Solomon u la tei. Bad ka ktien jong U Blei ka kren ruh ïa ngi, Malaki 2:14, ba U Trai u la sakhi ïa kata ka jutang jong ka jingshong kurim. Hynrei mynta kine ki sngi mynta, bun bah kiba kwah ban pyndep ïa ka jingïathoh shong kurim shabar na ka ïingmane. Kwah ban leit sha ki jaka kiba ki riewstad ba don burom ki la lah ban pynwonder. Kat haduh ba thap don na pdeng jong ngi ki Khristan, ngi thap klet ïa ka temple jong U Blei. Hooid, U Blei u dap ïa ka pyrthei baroh. Hynrei lada phi leit kum ka nuksa sha kawei na ki resort center kaba ka pyrthei ta ka don lut, phi tharai ba U Blei un sakhi, ngam ngeit. Lada ka long ta ka Blei, U Blei un ong, wat theh kano kano, wat kñia kano kano ka jaka kaba me mon hi. Bad sa kaba khatduh, shaphang kane ka jingshong kurim nga kwah ban ong, wat ai ba ngin sdang na u mynsiem, kin pynwai ha ka doh. Ki jingshong kurim kiba khuid, kiba don burom, ngi sdang na ka temple, ngi pynkut ha ki DJ ka pyrthei, ngi pynkut ha ka party kaba ïadei kaba ïabam sngewbha mynmiet. Shai ka jingshai janmiet jong ka Balang U Blei ban pynshai ïa kata kaba dom. To U Trai un ïarap ïa ngi ba ngin lah ban leh hok la ka bynta. Bad ba ngin pynkheiñ baroh khoit ïa kane ka jingngeit, ka jingmutdur, ka jingleh bieit, ka jingsngewbha briew ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Kaba khatduh, ka jingshakri Blei. Ka jingshakri Blei ha kine ki sngi kiba mynta, ka jingpynjah na ïakren, ki ïingmane ki kynjah, ki ïingmane ki suda. Bun ba u para bangeit wat ïaseng shisien lano. Tang tang ki khynnah ki la leit Sunday school, ki ong shi baje shiteng kam dei shuh ka jingïaseng jong ngi. Bad wat ki kmie ki ong ba phin shong noh namar ba phi la boring. Shakri Blei boring. Phi la thait. Rest noh namar lashai dang step ïa ban khie, phin hap leh ki kam ban leit sha ki skul. Ka jingkynjah ha ki ïingmane ha kine ki sngi kiba mynta. Na ïakren ka sngi balang, na ïakren ka sngi Saitjaiñ. Lait tang u rangbah balang, secretary balang, lait tang kita kiba kham ha khmat. Lait sa hangno eh ki balang kiba dang kit ïa U Trai. Ngam ong bym don shuh, hynrei kiba bun te ka jingtmang. Ïano ngi kynton, ym dei ïa ka Blei spah. Kaba ngim don por. Haba nga shong na ka kali, ka jingïamareh, ka jingmystake, ka jingïalait jingïawan don por. Nga la kum ong ïa lade, lada ngi la ïamareh kumne sha U Trai, sha ka jingngeit, sha ka jingshakri, ka bneng ka la long lypa ïa ngi. Sha ka pyrthei, ym nang thiah, ym nang dem, ka sha U Blei ngi thiah aram, ngi shong aram. Nalor kata shuh shuh, ka jingshakri Blei kaba eh ha ngi ki sngi mynta ka long khamtam ka taïew Christmas. Ka don ka jingshai ka mynsiem jong nga ba ngan kren ïa kane. Ba kata ka long ki decoration kiba u para bangeit jong ngi u decorate ïa ka ïingmane. Ki light khrip khrip, ngaiñ ngaiñ, kiba ngi ong kita ki disco light. La ïa pyntawa kham palat ban ïa ka por puja dkhar. Mo mane Blei thaw. Ki ïing lane jong ngi ki la phoh sa tang da kita ha kita ki sngi ba kyrpang, ha jaka ba ngin pynrit ngin jem ïa lade ha khmat jong U Blei, ngi ïa beh ïa ka nongkhong. Hato U Blei u peit ïa ka khrip khrip khrap khrap jong ngi? U peit haduh katno ngi lah ban decorate ïa ka ïing lane? U peit haduh katno phi pynlut sbai? U peit haduh katno utai u dieng jyrngam uba la kren lane ba men khet ïa ki dieng jyrngam, une u dieng jyrngam uba ïeng ha kyndong ka temple, ha kyndong ka duwan lane ha tyngkong jong ka ïing lane? Uba U Blei u khet, ki mujia ki jat ki don hangto, ka khlieh samop samap ka don hangto. Kiei ki bym don? Hangno ka jingngeit? Hangno ka jingngeit? Hangno ka jingmane jong ngi? Hangno ka jingshakri jong ngi? Ka mut ym don kito, ym don Jisu. Khlem kito, ka mut U Jisu ym wan kha hangto. U Jisu ym wan hangto, ka ïing lane ym don to. Ne kumno? Kaba nga sheptieng shuh shuh ka long ba ka Christmas ïoh ka wan jia pynban tang kum ka festival. Ïoh ka dei pynban tang ka jinglehkmen. Ïoh ka dei pynban tang kita kiei kiei kiba shabar. U Blei u kyrkhu, ka bynta kaba khatduh, ka jingshakri Blei bad ka tamasa. Ha kine ki sngi kiba mynta ka ïapher bad ka jingsdang jong ka balang. Haba sdang ka balang, leit sha ka pyrthei, ïalap ïa gospel, i Bah Wal i leit, i Bah Joy ki leit, bad kiwei ki leit. Mynta ba ka pyrthei ka rung ha ka balang. Ki special youth week, ki special youth Sunday, ki la long ki jingshakri ryngkat ki tamasa. Ki la mane thala. Ki jingshakri Blei ryngkat ki tamasa ka la jan long kumba long ka jingleh biria hapoh Philistia ha khmat u blei Dagon ïa u Samson, uba la phai dien, uba la hap da ka jingngeit, ki la leh biria. Hato ka jingshakri Blei ha kine ki sngi mynta kin hap noh ki jingleh biria, ki jinglehkai, ki jingleh sngewtynnat? Ka jingshakri Blei kata mo ba ngin hap ai nam, ba ngin hap ai burom, ba ngin ong hip hip, ba ngin ong hore, ba ngin ong ne u stad, u ne u tbit, ba ngin ong op op daw daw. Phi ngeit ba kane ka khubor ha kane ka jingïaseng assembly ka wan na bneng? Kum marwei mynne ka khubor na bneng, haleluya. Phi ngeit? Dei tang Trai ba ïeit ka dohnud jong ngi. Trai ba ngeit ba ïeit, u Soitan um map ïa phi. Jar la ka mynsiem ho. Ha ka sngi ba khatduh phim lah ban ong namar utai pastor nga poi sha dujok. U Jisu u ong khlem thoh ha kitab jingim. La gone, gone. Kynmaw, uba leh pop un ïap. Ha ka balang, ha u balang jong ka assembly, uba leh pop uta un ïap. Kiar na ki kam sniew, kiar na ki kam thala, kiar na ki jingsngewbha pyrthei, kiar na kum kito ki cherry blossom. Ka jingïashad, ka jingïakynthih, ka jingïadih, ka jingleh bymman ani nini. To ngin duwai jur ha ki homestay kiba ki pastor ki leit ban duwai, kan ym dei ka jaka jong ki awria ki nuti. Hynrei kan dei ka jaka na bynta kiba donkam shisha. Kiar! Kiar na ki kam sniew! Kiar na ki jingthala! Kiar na ka pop! Trai u ong pyndoh ka balang assembly! U Trai u ong pyndoh ïa ka pop kaba snoh ha phi! Phi wan ha kane ka jingïaseng, pyndoh! Lada phim pyndoh phi leit phai ryngkat ka pop kam don dor. La phi leh ïa kaba dei ba phi wan sha ka jingïaseng, hynrei phim shym la pynkut, phim shym la pyndoh ïa ka pop kaba snoh ha phi. Kaba kut dei ka pop, kaba kut dei ka jingïap. Phi wan hangne ryngkat u kwai, phi wan hangne ryngkat duma, ïoh don ba wan hangne ryngkat ka kiad, ïoh don ba wan hangne ryngkat ka jingthmu jong ki kam sniew. Khet ïa ki, pyndoh ïa ki. Ban praphong, ai ba kane ka jingïaseng assembly kan dei ka jutang kaba ngin theh, kan dei ka jutang kaba ngin kylla ba mut. U David, haba u Nathan u kren, u ong nga la leh pop ba u kylla ka mut. Haba u Gad u nongïohi ha ka por ba kheiñ ïa u paidlang jong Israel, u kren, u David u ong nga la leh pop ma nga, leh aïu ba me pynïap katne katne ïa u paidbah. Hato don mo na ngi ki pastor ban ong nga sha nga la leh pop hi? La phim nud ban ïathuh ha kane ka por. Namar ha kine te u leit direct, nga te ngam lah ban kren direct. Hynrei lada don kano kano kaba la jia ïa ngi ki nongtrei, ka dei ka por ba ngin kylla. Ba lada ngi la kylla ba mut ba ngi la mih na kane ka jingïaseng, kata dei ka jingshai jong ngi jong ka balang Blei. Ka la wan biang ha ka balang Blei. Amen. Amen. Blei.